Habang unong elam, way utaw unong elam. Hoy kambuan ni kini ki kelas kita ki mangiyo hagi leadership seminar ki jongi. Ki bala juan siya ki seminar bay day baka leadership ngangat anik bala juyo aja kai spang ka leadership ki sutu bha. Habang unong elam kamut unong elam ulong ubrio ubatip ya kalenti. He knows the way. Ubapen ya kalenti. He shows the way. But ubabuat ru banyat hara kalenti. He follows the way. Ubatip ya kalenti. Uba pen ilenti lani uba kedau lenti bat uba but ani uba ya hiru dalade ha kata galenti nata unang lam udairu uba tip ya kakam mo uba tip ya kakam ba udai benle latang ilong elam kham tip ya kakam ba de benle mut kata ka jinglong nang lam jangi kalong ka ba fil nata unang lam udairu uba hikairu ikwei ya kata karukom benle hikairu da karukom ani ulong example ru ade ule ru dalade nakam ta kiwei bat ulong nuksaro nakam ta jong kiwei pat utau de no elam la ka no no la ka no organization la ka no seng ru kino elam ki de belong kumta uba tep garanti uba pen ilenti uba kedau lenti uba ya ka lenti uba tep ya ka kam uba hikai ru kiwei ta ka kam bat uba long nuksaro nakam ta jong kiwei tau de no elam len long kumta ngen la ban unum la ban don kinong bot ki jongu nata kani ke jinglong no elam kalong ka badan kam ba dan teng teng ngiong am dan kam nang alam dan kam nang sensyar nga em kumne ngalong kumne dai kata kam la balong gidan kam mi ginong sensyar kibal sensyar halor jongi dai kari kajat pen riu ka sinong ka thau kam la ban ya shaprang lem da don ginong sensyar halor jongki lam da don ginong yalam ke haga jongki te kham tam le ha ka hima ka jong blai ru dan kam ginong yalam tak dau blai ujiet ginong yalam pa ka we ne ka beauty bang ya ban i bau blai ule ka dai bau blai pan kam mi ki brio jiet i ki brio man long ginong yalam ba hadu kini kisngi ngiran kam mi ginong yalam na mala klem ginong yalam ki brio ken le hala ka jong ka mon ka jongki ko mala kran ki tap nong bisa nong ka bakhat nyau ka khot ban rio nong ba ruai ka khot ka ba atusan jong ka kitab nong bisa long ha kita kisngi ki khot sel kim don sim bara ba kim don sim kila le kat ka ba kisu bha hi dai la da kim don ni kis iem ki nong sunsyar bante la kam me kanu kono kile hala ka jong ka man subha ka joki dai te ngiran kam me ki nong sunsyar ngiran kam ba bagi nong sensyar kan don nakam ta ka jing ya bet ka jing ya ti nam ta ki kam ke babon ha ka bedai ba kata benta te syapang kan ni ka jing alam syapang jo kan ni alam ka jing kai ka jo jisu ka long ka ba biang tam dai ka ba biang tam udu nu nong alam ha ka no ka seng ha ka no ha ka imlang salang no no ru long ubalong ubajob long ubalong effective belong successful udai tang utahi uba pet ikini kanong rem naga ji kai ke jong jisu ha ka bau jisu wang ladau no no ru uman belong uba krau hei kwa belong krau ni ha belong no ha preng jongi unu nu kwa belong uba krau preng jongi jong phi wang to ai bo long u shakri jong phi arpo apnreu gospel jong Matius rei ladau no no ru uman belong uba krau ha preng jong phi to ai bo long u shakri jong phi the sevenhood leadership mak tami ong dai ka unangalam ubadan ya kamen siam ko usyakri udah unangalam ubajab berapor larangi lagi kwa banlong tang ban silong bos ban silong kenrat ban suai betang ke order ke command ke hukum banong le mak ban sipa le klem syakri kem kener kakti kem peni kunuksa onum la banlong unangalam ubajab mau jisu ruang ngalawan syakri kepertai ya kaban syakri Henry ngelawan ya kaban syakri nama kata unoelam day ban pet ya lah de day ban kentiu ya lah de Henry komunoelam kristan uday uta uba penan kam hok dei kata ke jing ai ke jing blai maka jing la ban yalam ru ke de ke jing ai ke jing blai ke de ke gift ke bau blai ai hauta but kom ke jing khot ke jing blai ngadan kam ban su thu bau blai u khot engi sakata bangila ban yalam ke bai maka de ke jing ai ke jing musim hi kat kum ke jing khot jing blai ban sakri ke breu ban ban pai lang ya ki syakata ka thong dei ban yalam ingi syakata ka thong te de ta ka daw bau blai khot yo Moses ban yalam ngamar de bau blai ula jet yo te ha ka bible ha bangi pe ngin shem ba na ka testament tamai na ka testament ka berem baro ki no yalam ki dei ban long ningkong ki syakri la khot iki bagen syakri
ya ki pai lang ke jong blai lai ke long ki nong thu lupa đấy blai khot ki nong thu lupa ba ki nei ban syakri ya ke jat ben riu da kita ki kam jong ke jing thu lupa la khot ya kita ki siem la jiet la plong la thung siem đấy ko ma thung yo David bao long no ya lam but ula khot ya ke ling do ba kin syakri ya ki brio ha ke yeng ke jong trai but ya kini ke khot ke jong blai bagian syakri ko munang itu lupa la ne ko musim la ne ko muling do nama kini kini ke office ke baran kam ha ka bible nang itu lupa is em kiling do ha ka bau jisu pendap ikini bara lai li ko muling ko munang itu lupa ko musim bat ko muling do dei kem dei ban syakri ha ka ru kam long kom ki boss ane ban le trai kle ha lord jeng ki pai lang ke jong blai dei la khot iki bagian syakri nama ru jisu hiru lang ki bakwa man long krau ki hab ban syakri de ka jingla ban long na lam ke de ke jing khot ka ba ken jablai ke de ke jing khot ka ba ken jablai de ha ka jing lam ho don ru ki bru ha ka bai de ba ke jing lam lai ti ling ila ban i ha ka tieng ka jong blai ka we ka long don ki no lam ki ba thong hi dala de bat jayu ki bakum kini ki no lam ha ka kitab jing khen ko nong ba khat riu bat khat nyo pen i ka we ka keteng jong we bru ba keteng ukora uni ukora long ba ula ken tho đây là bộ chính lý cái này làm cái bên hàng cái kapor hàng cái nông bakal riu cái khát bên kong atau ulai le persia cái này làm cái bên hàng cái kapor ulah mudoi kita cái này làm ulah khnyum kita cái này làm hàng cái bakal do ulai ulai cái chính bisa deh ukwa bên long làm dah dehi dah cái bokun tho kita cái này làm cái baladon lupa hàng cái kapor jungu kabakut cái đấy ulai ulah bisa deh cái jim cái jungu nah ta don unang làm ru balathong đây đầu brio don nu bathong ni dala de don bathong dau brio ane kat kum ke jing i ke jong brio nuksa ko beng ngela ban i ba ha ka jing jiet yo siem sol ki khoni sel ka por ka jing kwa ba ka jing trang jo ki ban yo siem ka dei ka bala palat ka do bo blai u ailat dei ka ni bong u blai u ailat ya ka mon ba ka jing kwa ka jong brio kini ki ong ka permissive will dei blai u permit ba ki yo siem blai u ailat ba ki yo siem wa da umman namar ba tepe ki brio ka saklet no yo blai ko siem hare u ai siem i kon Israel but haba kila jiet siem dala dehi jayu brio jiet hi dala de ban ya usiem ban kong joki usiem soal ngitip ya jing em ko jong sim soal kai ka bola le ulai le persya yo blai ula sai la yo blai ko ngo yo blai đấy na bala jiet yu utang na ki ai ke basabar ya ka renyeng ka jungu ya ka dor ba fa brio jungu ya ka jiklan ka jungu la jiet yo sim soal balong sim ha pedeng ki pai lang ka jung blai bar ka bakhado ka jingkot yo sim soal kam long ka bas ngol tenat na ba balai la jiet yu tang kat kum kamon ka jung brio sa wei pa no yang lam bang i ha ka bible ka long no yang lam bala thong do blai no yang lam bala khat ba bal thong do blai ki balong kini hi kinuksa u Moses u Joseph dai u Ezra u Nehemiah u Solomon wat sim Solomon ru ha ka ban kong blai u sobhai ka jing ba jungu wat hadien la kala ka jim jungu wat hadien pagi i bau naga kitab Ecclesiastes i kumba u Solomon u la kala bomot sendon naga ta ka jingle ka jungu ya ka mangitip ya ka jingem ka jung sim Solomon hari kini kini ki breu ka balapan khamti du blai ki bau blai u la khot ki man long ki no lam kem dei bala jiet dala de kem dei bala jiet do breu dei de blai u bala jiet ki nata naka nuksa bangin apa ni hakata sebelum tumai ka dei nau Jesus Christ ban nau Abdul Paul ya arli ki nuksa hakabau jisu ulalong unong yalam ulai lam da ka nuksa ha ka jingle red ke jongo ha ka jinglong red ke jongo ulai lam da ka nuksa kan mau ka jing so red ke jongo jisu ka dei ka nuksa ka bang tam e ka mau jisu hikai ule ro komta bat ula le red yala de ula penret yala de dei po lu tho ski Filipi wang ula penret yala de wala long marangkat bau blai om sim la nyo yala de ulang marangkat bau blai hendrai ula le red yala de ka do bana ki holar jang deng phana te uji sukres ko munai ngalam ude bobiang tam kum keduksa na kata jongi mangin bod ada ula pendem yala de ublai dei om bishar eno eno dak dak jing bishar ka banyo sidang khamat u akmi au trai u dwai ublai nam ta ka chistat ba ublai ai bat kum ju ya lam mi kibri shakara ka thong ka ba kibri ken so tho ka ai ka ting thu ko jumblai ka ai ka plan ko jumblai tau de na lam u balong Jesus Christ wa afsal Paul ko munai lam dei ude ubadan ka thong dei udai ubadan ka jingi dei ka basimet ba utrai jong u Jesus Christ eu afsal Paul u kamela de
Dai udan bagudan keji dai badu Kris. Wala da uang ba udai apostol Paul udai wala da ulang uta apostol ubalak halor ubalak hadien. Dai ulayo keju keji kai komba kiwai pat ke apostol kelayo namar hadien keji kela jungu hakalenti sa Damaskus. Ula poi sa Arabia ulayo ya ka jing ya ke ito pau ke jung Jisu ke balang markmat komba layo alam ki apostol ki jung Jisu laisnem kumtaro usol bahadien wa kalau pol ula yo ek jing dai kababat uji sukres sama kata udah no alam ubadan ke jing temu wi alam mi kibriu da ke jing temu udan ya kata ke ikhtiar ne ka bor namar ka ktien ka bau apso pol ukren ka de ke jing tho ba khoj dai ka bau blai ula ai ka jing start ju ban tho ya ka ktien ka jong blai uba perkat ngolem ru nam ta ki wei apso pol udah uba bo le melodi ha ka jeka jong ki wei ban su tho lem mi ki wei kata ka de ka mensiam jong no alam uno alam udah utau ba su tho lem ya ka jing thar ka jong sia ha ka kejat je ki wei dai uno alam udah ba su tho lem ban bo yala di ha ka situation me ki brio ki ya kendo nama kata wa su pol ula len yala di na kata kata dai wang nyo sundom mi ke baro tang ta kata ba kan yo Chris dai ngal nyo sundom lo dor khai ka percaya ba kan yo Chris wang yang aban em kalong Chris ban yap kalong ke jimin to sipun ba ke kai now also pol komuno elam ubala len no ela de nang ta syuru ka jing temu jang so pol kalong bet ke bole kalong bet bantai ya ka met ke jong Chris ka balong ka balang